Kapor Kapatisi TV. Nonghikai Nonghikai ad hoc kebadan Hakashatri Jngoh Federation of All School Teachers of Meghalaya. Lanika fastam kelayat mentala shipos ngi kenti nadu berkelas dang yakani kejingaki baklempot Madan Malki. Kum kada kejing ai mensim yakini Nonghikai ke Federation of Kasijayantia and Guru People ni ke Fkjgp hapok kejing alam u Vice President bakit boklang nongplang kale Jngoh ba yakendo yakini Nonghikai. Habakran hakani ke jingle Jngoh Nonghikai ubak kit boklang nongplang ulong bakani ke por bagi Kiwei part kikin honyam kidang pelong ke jing Rakhe ya ke Puja hendre Nonghikai part kidan hapereng ke Saja hakani ke jing ki jongki ulong baka sarkar kala banthong ki chairman ki vice chairman bat bon bak ki consultant wat hakitanat bamdan kamru hendre kamdan pisa part bensiu Nonghikai ki bede ki botlom Jngoh puliputi hakajala ulapan pauru ke jing Nonghikai bahaman laki election kiseng sen perthai bapher kibo haka manifesto jangki ban pinjanai ka puli puthi henre kalang penban kumjo shikumjo uliat ho bamandagas ngi kedang jing kran hapedeng Nonghikai bat umendrang ba ka jela ba Nonghikai gedang ap ek bami nak jing kran Te kejingwan jongi nak kaliang jong keseng Fkjgp kalong ba ngen aimen si mi gini Nonghikai ki ba perlong ya gini kejingi ki kapal kaya mata las posi kenti ni ba haduk kani keski ba mata nak kaliang jong sarkar kaya ikuman re hakani ka kenti ba mata nak kaliang sarkar kala khat iki bani keren ning ba ka chief minister level ti mat kejingyalang stay kadangnya nyimtip iki ikarai bikin sim bat nyimtip hiru ki gi senjam ki ba sarkar kala sim bat hatu kita gi senjam kila ni kemla ban penhun yakini Nonghikai hapok ka satri jong fastam ki ba perlong ki jing ki mentah ti kejing sokhya nak kaliang jong seng golong ba ngi ba ngidap ka jing sokhya ka bakrau mar ngi suthu ba ka pulia puthi ka de kawai ni ki mat ki ba kong santam ki ba kum ka seng bat kum ki pai ba jong jelar ngi angnut bahkan penbahana ka puar ka ba kham susi golong ba man laki seng san perthai lani ti political party hapok ki manifesto ki jong ki ha puar election ki jukran mungkin penbahai ka ni ka mentah Ndai haduk mata kaya ja kumni ka ba Nonghikai ki hapan mi Madan bandawai ka hok ka jongki tena kaliang jong kaseng ngim kwa su ba kini ki jingja kinang yai beteng na ka por ndengi kwa ba ka sarkar ka di ban sim da ka dulu senjam ka ban weng sunan kita ki jing once and for all mendai su ban pendile ka por lara ka sarkar ka dan pisah ban penlut kita ki tamasa ki ba fair boleh ka sarkar kam dan pisah ban siu ya kani ka hok jongki Nonghikai di nomor bagi skutu bahkan ni ke bentak kalau nggak bakia bat ke bajalan ni ka jing start dengan sarkar bat ngin sa pej ke bami nak kata ke jingelang bikilah syong meneh haduk mentalik si kata ke jingelang kadang yak bat ngin sa sengap ru ke sur ke ba Nonghilam jong fastom kidan ban pensngau hengi senang bingin lak ban ai kata ka jingkersan nak liang jongi bat ngin sa pej di Kiwei bat ki senjam ki bingin siam ban ya snok ti lang bat ki tat haduk ba Nonghikai kinyok pat yang hok jongki takada belingi sawan hakani ka kenti wong metaruk nomor ngidap da kejing sokhya mata kejing hi layak la spusni wat apeng kani ka syuti ka ba Kiwei pat kikin huon reunget jongi badan pok ari India kirang celebrate tak puja kat ba Nonghikai pok jela ka jongi pat kinang Saja tinga sngo ba kani ka mesiam ba sokhya ka bengi pha ya ka kerwo ka basai spok sarkar Meghalaya ling mau chief minister lar gidan pisah banthungi de konsultan ki bofer banwat benia banti benia ke jing Nonghikai ke bikin do lar gidan pisah banthungi kita ki chairman ki vice chairman
Kani ayuban siu ya kata tulap juki Nonghikai ki bolong we ni ki buat dom ki ban peniar ka jing nang jing start bat ka slem ka ban sandor ka lawai jungki khun samla na do khopor gidang ret lingba ka jing pule ka jungki kani hi ka debi ka jing kinsting jong sarkar namar ba na do gisnam arjar khat kandai arjar arpho ar ka ni ka kenhuan ka sokmet iki memorandum ki bofer ne hadu mata ngimi i bakan dan satya ka do badak kasin namar nando usnam arjar arpho bagi sokmet la sika memorandum ka jungki ngi i tu ki dan ki mat jing dawa ki bosong hok ki bosong sebai ki jungki henry ka sarkar ka yai kuman ni kini jing dawa ka jungki tat hadu bakan penlong ya ki Nonghikai ki badan buram ki haban mi Madan ban dawa ta ka hok ka jungki dina ka rau ban kaliang do seng ngi ai ka jing kersian iki ban ka juk por ngi dawa ya ka sarkar ku mangal ongi pi balar gidan kita ki start an lar gidan kita ki konsultan ki bapero po ka department ki mat lagi department ki bam idan ka mentung konsultan ki tung lari bentung ni konsultan ban wat benia ya ka jing e jing Nonghikai bat ban penkeluai no pat ya ka ni ka jing siu lani ban penyo ya ka hok jing Nonghikai. Hello everyone, this is Dr. Madan working as an associate professor in Christian Medical College, Vellore in Pediatric Respirology department. My main treatment would be with pediatric lung disorders such as asthma, recurrent chest infection and then recurrent cough. So the importance of this is if you diagnose it first and if you treat it properly, long term the child will have a normal life. If you are not going to treat the child properly, what happens is the quality of life of the child decreases. That is manifested like not studying properly, not playing properly, and not behaving properly. So when we try to treat these things, the respiratory infections properly, most of the times they get better and have a good quality of life. So I am here to screen the children who have respiratory problem. I will be available in Dr. H. Gordon's Robert Hospital from October 1 to October 15 between 10 to 1 p.m. Thank you.